ngai kuble ya pi baro ki ba pai ka video ka jong akam tang si ngadan ni ba rash pi ka buat ka ba na ka mata ki khon samla ki barang don na ka jing pulie la ni ki ba de pulie ki ba wat kam wat jam la ni ki ba ko ban try side income pila ban wan banes no ti la ban ni ban try part time job ani full time job kum juru ka khat ni wer so ba nam ta lok pi lok pa barang don na ka kam la ni ki ba shong thai na ka kam ro kila ban wan banes la ban ni hang ne min ai ka free training ban ni hikai lu if you kum no fi dre ka kam bakan na fin long successful ka karya ka jong fi kung mangiti barong iya makanya kejala ka bakadokam bon ikon samla isak mano kalitiya ke jong kita nakadawa bakang biya ka kam kejam kung ta balingin pensatay ya la ka jong kajingyan kapag idang don ikan ikalat alik platform kung mangidang kat idang very fitati cinti ti bakam niya silaban phone bili ginabot ti balangi na abu arong tani silaban drop ka message ka jong fi ro jo insa IFE ka details ya ka office ka jongi batum juru ya ka kam kumlesh buwan